Te halo prolog te kane ka day tangka video. But kumdo bangin sang thu ya ka history. But yaki snem. Te kane kalong kata ka rukom ken snem jong kita ki start jong ka Baibl. Ki ken ba Naduh kapor u Jisu la lej biang shadin kamut ki yo saw hajar BC. BC kamut before Christ lane shwa u Jisu. Shwa u Jisu haba u Jisu padon hakane perthei. Lane padwan kala banong. Te Naduh kapor u Jisu haduh kipor ke ba mynta ar hajar snem. Mynta kalana yaj ar hajar ar pulai. But kane ka